Kacingku dor ki marba mardi kamta me kom penyang petrol bat diesel haga jala barakari India hi borok wei kala penlong ni keseng kongres bandawa nak sekolah India bakumcu nak sekolah jala bakadai ban phaidin biang ban penhiar ka dor kenang bagi beduk besuk kinom syakta ya kan ni nakaliang kinong elam ko kongres kila penpau kila thai khbor hadin bikla deb ban syong ni cingelang bani kran sani ba halor kani kacingku dor kablak ta ba hi babun balang ba marbut dakhar la penpau jelungo bakumno ko sor kami sekolah jala kishim khajana GST what extra school but nakani kicing udor ki baduk kila sakta shikat dai e di kicing wan kecungi akan dikopor ke punta kolong wait pan diman akan sokar India bersokar selai ban roll back ban reduce no ya kini kicing udor gede buat jongka fuel untuk ka petrol ka diesel buat ka cooking gas buat kam tambah ya ki essential commodities TBI abide bagi kicing udor kam dejo ka sin peringkom ka cikiu dor lade nakapor skapor dilada pia kan mau hi arsdam ka jingwan jong kubit hi apeng ka jingwan jong kubit ka petrol ka diesel ka lakiu dor mo de piiru ka jong kapor ha poru kadon ka jing yaki jong ki nongya kali kamai bo ka jela ka jongi bat nagalang jong aru ngilayami ban support ya ka tuka jing yaki bat apa yang jing yakiru ka sarkar klaim sengap ai bat kalanang penkiu dor pan susu ya ka petrol ke diesel bat iki we de kumjuru akan ni kapor pemerintah ni kap na kajing smukhya halor kajing penkiu dor habide bat ke fuel adu ka petrol ke diesel ka cooking gas bat kini ki essential commodities tekeni hi kan kata sibun nakamta urit uria kan kata sibun nakamta kipat mak beduk jong kejala kejungi tede nak kali kadau ba nakaliang kejungi ni don kecing smukhya ni hapan mi syakmat ban dawa nak sokar ba kadai ban roll back ban reduce yang ini ki prices ka ba kala kidor ya ka petrol ya diesel ban ya cooking gas ban ya kini ki essential commodities haba kidor ki umknyang mo kini ki petrol ni semua tu syai kan kita apa direct ya kibri kibuduk kijungi bat nilai osmo ya ka jingknyum bat ka jing smosi ni kipat pak tu jela kijungi ba dang menin kasngi mo ka umnyang bang kala kiudor melakaran kini kiperlok mensua ka poi kudor ka do si spa sapo spa sampo menta kala poi kumba si spa harpo ye bat kai ka smosi sucu kolong ba ngi naduk kijur kisiap kala kiudor mau naduk so pai la kiudor bat nadong sedong la kiudor lut bat ngai ba kadon ka division hapdeng ka society ko jungi hapdeng jong ubarus pa bar ubaduk bat ba khamyap susu baik kadai ba ubaduk u jenjar bat uyap na kani ka jingle jong ka sarkar te hakane ka por ka pemerintah na kalian ka jungi kum ka parti kongres nisngo ban apil nisngo ban demand khmat jong ka sarkar India bat khmat jong ka sarkar jala ba kadai ban reduce ban rollback ya kini ki prices kaba kala penkiu na kalian ka jongkar bat ngi ba omdei tang ni kita ngi ru ba kipat ba ka sim jingye ha ka jing don jong ka GST mo ngai la di menen ru athiet ya ka sweater school jong khun hang turu langat ya ka GST jong ka central bat jong ka state bat kalangat hadu kumba khatsau point 5 mo kalangat kumba naka state bat naka central bat kalapoi kumba life how kalapoi ya kanika GST tax nakamta banga thiet ya ka sweater school jung khun tingi school ko mo ya ki giant school ya ki court school pat kiwi der mo kindang nyon kindang tax kindang lut na upai pa ujungi tengah semua ba kadi ka direct looting na upai pa na ki priu ki baduk ki badon apo ka cela ujungi dan nakaliang kejungiru ngusko bodong ba ngemi tang kata nilai iru ya ki bapun ki problem semua kam tam hapo kari kam tam hapo ka jela kejungiru nadu ka traffic jam nadu ka education mo ka education ru is a mess mo ngai ba ki nohi kai ki hapan mi samadan ki hapan ra lama yong ki hapan dawa ya ka hok la jong ya ka salary la jong ngi ki asya ki hapan mi badan ki hapan ra lama yong mo ngi ya ka public health department ru kalong kabartolot ngi na dong sadong ngi kalong kabartolot ba ngi po ka jala ngi po ka ri ko jungi te deng ni ka daw ba
Nagaliang ka Congress Party ko jungi hakmat kini kina elam i don ya ka jing sungkhya bat ngiha ban mi sakmat mo ban don kata ka jing sungkhya na kamta ka di ka jing pin kiudor na thi na po central bat nang ni na po ka jela ka jungi Halor ke jubab na sembut Menteri Rang Ba ke Jela ba Preston Tonsong ba ke cingkiu dor cu kompiang petrol ba diesel kadai namar ke jingdon ke tma Rusia Ukraine ba Manuel Badwar laong ba ke Kongres kamla satiaban pedang ya kani ke cingai dau kali ke jingkiu dor jong ke petrol ke babun ke brio ki ong ba dai namata ka tma mo bodan hapo Rusia ba ke Ukraine kan ke jipe jungi tengim so ya hap namar ba phiru phiatip phahi ba man hagni ke sarkar ke sarkar India hi ko ong ba ka policy ka external policy jong ka sarkar India kadai for the country for the people by the people udang ong tu external affairs minister jungi te haba phia pejru wat ka umpanyang ru kidang yathiet hi na po Russia in fact that is discounted rate kumki ommo namar ka Russia kal adan kam palat tak pisa ke India kadang la jong hi ka policy mde ba ka bot bet ya ka e ba ka ong na ka sarkar Amerika kaya hi ka policy la jong ka umpanyang ka thiet bet hi te hadian ka taru pendepek menta hapo ka international market for oil ka Amerika ru kal apply ki reserves bar khat hakador ba biang ban ong hi ba ka crude oil per barrel kadang hover be hi tai $6 damak langa kam dei ba ong bakal akiu pelat na kala akhir pelat kasa bi hi tu ju idor te ban ong ban penkiu dor pat ko umpanyang ha India ha ka rukom ba penkiu ha kini ki kindia sni balaya te kam chong nong rim te ban ong ban keno ai ka thmaru dan ji chong nong rim ru em ka dei bi hi tang ka policy ka ba ensure ban tax si ki brio namar ba kila padang kami bisa le se haka jimpinya election yo le se ki dang kam shu ban ong ni na state le ban shu keno be tai thma te dan chong jing nong rim ru em namar ngine pe ka dor jong ka crude oil ma ba form mi ki petrol products ber khat ka sabi ka jot in fact mangiling la yo tat ban matang ye thi be direct na Russia obviously ngim siu shu da dollar ngi siu rubles na da ka e ma kalong ni umju banong ban keno hi kata ka thama ta kamla long namar ba phidi pet pat ken yu brio lo jong ka nongi sham jing sitam ang ni menta ki brio ki baduk ki pli ki ba dependent on daily wage laborers kumgi ong mangi maki ki dan kam em lada ka kiu lu ka dor ba khat ta ka khata kamala ye kan mi hang ni ba khat ka khata jor bhai ke ni ba khat te ta khata hi de shu khen ya ka oil ba plat na center na ni ru ka ha hi ta ba Adrian L. Khain bode Presiden ke Meghalaya Pradesh Youth Committee ulang ba ke cingkiu dor kalapun so asal yo kup siliang sam siliang kat ba ka Bible ka sa kumju Iwa kakta sha yo dog usop popli ki rangli ki juki namar ba kumungi i ne ka perthai ka bamenta ba kinong balas ngi ka dor ba ki yo re saus pa tingka ndre tang ka dor pat jong kamar bam pat kala kiu tang ko knyang ru bangin sdi bangin shat kala poi do shispa prapho te ka jing yo jong ki ka ba ki yo saus pa ru ngai kam dan jimentoi namar ki hapun perkhat so khaw ki perkhat so jur pandai tang kataru ki yang ka sem ru ki hapan penbiang hi namenta ka bai school ru ki hapan perkhat ru ka kot ki perkhat ru ya ka balai bawan namar ni mentaru ka jingkiu dor ka ne ka umkhnyang ka diesel ba kumjor ka petrol aktor lakta hado sispa tingka bangi iru ba ka jing dongkam ta jugi pajba bakin lech ni steru ki hapun khat arsin ka sarkaru ka penongkam ya kane odd even system ba unong nya kali uyo ban kamai tang lesen hasiteyo dan namar bopli uyo ban kamai tang kata ka dor hapun penkeu barkanir ka kata shibun ya ki pajba bopli khamtam ki bodok ki bosok kumlakran menai ba morbot ikran syabhang kata ka gap ka society ka jungi hapadeng ki baru spa baki baduk bangi i baki baduk kinang duk shushu kisanyon bat ki baru spa pat ni i kinang ruspa te kalong ki ke ka basusi bat ngiru napo ka kongres ni khuslai syabhang kane ka jela ka jungi nomor ko mangitep ka Meghalaya ka de ka way na ki state baduk tam hapo India haka poverty index ka day 5th from the last
te kalong ke ka posufsi ban perkhat nawar ka sarkar ka perkhat tangi ki baru spa kam perkhat ki baduk iu ma ka sarkar ka batre tang menta ki businessman perkhat ya kita kinong rep kinong belas ngi takadaw nakaliang juga kongres ni oi ka sarkar bakahap menteri stam kahap ban perkhat ya ki baduk ki basuk Namar wang layat yang gini kisnong ki babon ta kibon ki blaud batang udawai ru ki mla banthit ki hapan shastom kata ke jingpang ke jongki nomor dawai ru aki udor hospital ru ki barem patter takadaw nakaliang jongi kongres i penram me ke sarkar mangi ong ka ban perkhat ya ki baduk ki basuk ban share ki steps ke badon kam ban tackle ya kane ke issue ka pemerintah ban perkhat lem ya ka jingjen jar jung uduk usuk urang li ujuki Nakaliang ka kong Joblin Shela Presiden ka Mahila Congress Committee ru kala bancur halor kane kamat dak bukerno bak sarkar kampai khmat sheki baduk ki basuk ni shem jinjar hape mata ka gas kala kiyo hadu shi hajar sampo tungka tangka gas ke banshat ka kiyo dor hadu kata-kata tekila ekren kiri rang ba mata kila ekren sapang ki ba kiyo ki dor ki mor mo haki bam ki di ki kiyo mde tang kata ba kiyo pe haka electricity ru ki bill nim pen met light than hayeng pelip tang ba ka electricity bill pada kawan kum ju hi nabaro kalian gani ka sarkar ka penkiyo ki dor nim dip pim lese pim realize tang ba pe electricity also nia sio ki dor ka bae kam tam chapot nong kendong le ngadon ke yin nong kendong lip light be shite yo ka lip light mensngi ka lip janmit ka lip electricity bill kena poi ka jo kane ka sarkar han on ka performance is absolutely horrible it's really horrible ni condemn ya ka sarkar kar kom ka loot na ki baduk kapan kieu ki dor ki mar kam per khacho or kumba ong ki barospa ki na rospa ki baduk ki nam duk pi per khat just one gas cylinder kal akiu adu 6000 sanpo kerosene ki bayranga tang man setting set ka kiyo adu kata-kata and kane ka government should kade ban pen kumno hayo do kada kawai ka dor halai khra da kawai ka dor ha umpling da kawai ka dor la se ban long hayo do shu ang lo pio upan khatsau tengka halai khra khap yasiu atku tengka sha umpling da kawai ka dor sha laban da kawai ka dor I mean what is this it's within the same in the city mde bo ang bakal ajngai pala nang ni do juai lani nang ni do Garo Hills okay I can understand that but then within the city karukom hiar dor karukom kiu dor kimla ban regulate ya ki dor ki mar how within the city kani kadi ban wanra baki notice ka government ba this kidi ban regulate ki prices jom ki dor ki mar hapo ka city ru